Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasani jana kimat bakong san jong ka khubor ka Raja Sabha kelapan sange klembu por ya ka dorbar liur prasngi shuaban kot ka por long dorbar na ka daw COVID-19 le ya kendu ulat ka Meghalaya usatya pal Malik ya president keri India na ka benta ka bet ka biang jong ka Meghalaya bat sa shispa nyu pungut gibriu kila yo thama yo COVID-19 ha Meghalaya kiu ka jingyap sya ka sa ku armut ha ka jela ki khobor ki babnya ka ying dorbar Raja Sabha nin kasi kelapan sange shwa ya ka jing shong dorbar klembu por prasngi shwaban kut ka por ka balabu ya ka dorbar liur na ka daw ka klam COVID-19 ya ka dorbar liur jong ka Raja Sabha ka bala sedang ha ka khat saw tri mataw nai labu por bakan kut ha ka sitere ubanai uban wan ha ka jing tho jong u chairman M Venkaya Naidu uloong ba la ai jing njor ya arpusan tli ki bel bat ya ndri tli ki bel la wanra baniata ha ka dorbar ha ki ni ki sipo sngi ki belong dorbar su Naidu loong ru ba ka jing sei so ha ka jing shong dorbar kila long palat chispa na ka chispa ka yin dorbar parliament kal aji munjur ya lai tili ki labor code bill na ka bentaban kentiu ya ka bha ka miat ha ka tri kam tri jam jong kinong bela bat ban aji ya da na ka benta jong ki ha ki jaka tri ka occupational safety health and working conditions code 2008 ka long na ka bentaban penkala thamai ya ki an ki bede bat ki kunhon jong kinong bela ni ki trade union ki jingnong jingman ha ka tri ka ta ha ki kam ki bahagi karkhana ka jing toket bat ki jing penbet ye ki jing ka ja haki kam karkhana bat ka thong jong ni ka bill ka ba lai kata ka code on social security 2008 kalong man penkla thamai ki kendon an ki bede bat ka jing singan ni ka social security jong kinong tre hakari haba ai jubab ha ka jing ta helor ka ni ka bill menteri ketna labor and employment Santosh Kumar Gangwar uloong ba kini ki bill ki ban sa kan mau kinla ban yarap ha ka ban kentiu ya ka bet ka biang jong kinong bala da ka bathau ya ka kom trikam ka badabu da ka por ban pendep ha ka bai dei bat ki jing penbet ya ki jing e bat ki jing ut uni menteri loong ru bala kenthop su ya bun teliki kendon kenang ban ajing singan kinong bela ha ka kam go jongki bat ru ya kerkom trekam ha ka ban a ya kijing ya da bat kijing singan ka baklan bor katnat railway jongka sarkar India kaladan jingmu ban penyeso boarding pura kata shispa na ka shispa ya kilentiral jongka kibaha ba ka thop broad gauge kadaus nem arjar arpulai ya kanila kerendok menteri ketnat railway Piyush Goyal ha ka jing ajubab kepada ka jing tho Raja Sabha nin kesengi uni menteri lo pentem baya komban ripula na ka sispa kilintiral broad gauge ladep ban penesok boarding electric nakin ripula hajar riuspa life way tli kilintiral kat ha ka siterek jong ya yong mentau snem bat sa arpula hajar news pa ripusan tli kidang sa na ka bentaban penesok boarding hakari ulat ka Meghalaya usatya pal Malik nin kasngi ulai kendu yo president jongkari India Ramnath Kovind Harashtrapati Bhavan New Delhi bat ulai tai bat uni uhedu nong senchar jongkari halor kimat ki babunjat ki bede bat ka roi kaman bat ka jingki seprang jongka jela Meghalaya hari India ka jingken ya ki bri ki bakot no COVID-19 kala tam ya ka jingdon jong kibri ki bayo thamai mentala san sngilenter hakini ki arbusa kunta ki berala prap kunda hejar news ba saukun rimut kibri ki la yo jingkhen ba ki la kot no COVID-19 kat ba ki bayo thamai pat ya ka ni ki jingpang ki long prapula hejar lais pa saukun yongut nin ka si ki jingkhen ya ka jingdon ki berakot kot na ka ni ki jingpang ki long prapuway point arsan na ka shispa kani ka kubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ha Meghalaya sa shispa nyo pungut kibriyo kila yo ya ka jingpang COVID-19 nen ka singi kabal kanti we ka jingdon jong kinong pang
kibadang don ha ka jing sha sumar sha ka arhajar riu phongut kat ba shispa sampulai ngut kinong pang kilakot na kini jingpang kabala kentiu ya ke jingken ya kibala kot na covid-19 ha Meghalaya sha ka arhajar praspa san pukundai ngut u director jong ka tenat ka kot ka kya ka jela u Dr. Amanwar ula pentin ba naki shispa nyu phongut kibriu kibala shakta thamai ho coronavirus shispa khat nyungut kidai na East Khasi Hills District Laip nyungut na Ribhoi District Marasan ngut na West Garo Hills but North Garo Hills District but Marlaingut na West Jaintia Hills but East Jaintia Hills District naki shispa san pulaingut pat kibala kot nyo nin kasi shispa khat laingut kidai na East Khasi Hills District khat nyungut na Ribhoi District khat nyungut na West Garo Hills laingut na Southwest Garo Hills arngut na East Jaintia Hills but iway na South Garo Hills District sangut kibriu kila yap na u COVID-19 ha Meghalaya nin katsingi kibakanthop ya laingut na East Khasi Hills but iway na Southwest Garo Hills u Dr. Amanwar ule thu ba kini ki sangut kibala yap kidei kibala don ye kiway di kijak jingpang hakamet kat hadu menta ka Meghalaya kala don 1,000 khandai span riu wengut kibriu kibala shakta ho COVID-19 ha ka jela ha ka ba 8,000 praspa san pukundai ngut naki kilakon 8,000 riu phongut kidang don ha ka jing sha sumar bat sapu arngut kilayap ya ka autobook sanitizing composite machine kabalong katiar kabarang sem thamai kabala yo ek jingero ha karukom trikam kabapla ka jongka lapli perda ban pentrikam no eka nin kasngi ha ka Central Library jongka school ba ni hu shilong da Professor SK Srivastava ubalang o Vice Chancellor jong kani ka jaka puli haba ajin kiran ha ka jingelang pli perda ya kani ka kor o Professor Srivastava ulapan pau ya ka jing itu ya ka jing 3 minute jong ka kunhun na ka school ba ni hu ha ka ba penmi ya ka tiar ka ba thamai na ka bentaban penkhul ba penyap knyang jingpang ha ka jaka puli kot ni ka library jong ka ni ka school ba bat ula airu ya ka jingero ahlor ka jingle jingla ban penmi biang por ya ka ni ka tiar ka ba don kam ka ba tre kam kat kung ka jing start na ka ni ka than ha ka ba kum ka ni ka camp kabala ban long ka sinjam ai jinge da penduna ya ka jing priang ka klam COVID-19 kani ka kor ya kabala ai kerteng ka apscom ka trekam lengba ka auto control ban penku ya ki kinyang jingpang na baro ki kot puli klem da penjulore ka kot bat ki jing tho ki badan haki ka jing thmu ko bakong san hi balasan do re kani ka kor ka long ban pen khre ki lat lenti ban ya da bat ban pen long ya ka library jong kani ka university ka balat no kunyang jingpang COVID-19 ha ka ba ka jingi pendan kamlang ye ki kot kan long ka basingan udkhot jong ka assembly committee halor ka jingpun ku bor ki kinthei ubalong ru MLA jong ka mausan ram uba HM sang pliang hnu ka singi uda ong ba ka sarkar jila ka don kam ban pun kre ki sin jam khana ban pun tikna ba ka kot ka khya ka jong ki kinthei bat ki khana ka jila ka long ka mat ka ba kong san e ha ki jing trei kam ki jong ka sarkar ka jingja ka barang shen ha ka bala pinkit ya ka wei ka long kumi ka ba armen ha ka krong ka bala shnar ki siet bandi ra ya ka shaka jaka sumar PHC kalakta bat kring ya ka jing pai kmat jong ka ni ka kunhun ka ba kerpang jong ka yen robar thau an ke jela ka ba khmi ki kam ki be de bat ka jing pun ko bor ki kin thei ha ka ba uba HM sang pliang balang udkhot jong ni ka kunhun ula ong ba ki jingja ba yai beteng ki ba kta ki long kumi ki ba armen kila penlong lanot ye kilong kmi ibadan kami ke jingeram ha ka kha ka pun uba sang pliang udaong ba ka sarkar jela ka deben jurip ye ki ba kum kini ki jingja ba bale kinong tre asha ni ki wede kinong tre jong ka tanat ka kot ka khya kimla ban yarap ye kilong kmi ki ba kha khlung ha ki snong ki jong ki hi ulak dau ba ki mat ki bede bat ki surok ni ki lenti ki singkien ban pensuk ye ka let ka wanru ki don bat ka sarkar jela ka deben shimkhya lengba ka National Health Mission bantawi ki surok kilenti susu uba sang pliang ula ongru ba ka ni ka committee ka bahapo ka jinglam khmat jong ka chairperson ka kong amprin lungdo kan le jungo e snong mau korwat ha Southwest Khasi Hills
Hakasi palay banjurib halor kerukom ajung sumar ye kilong kemi ki ba armen ye ki khelung bat kan jurib ru halor ke jingken ye ki kamsni ki ba ja ha ka te district bat hakaliang ka bam ka batemen na ka banta ki kinthai da ka jing penjon suri ye ki kendon khangdam ka jila Meghalaya kla sakhi ye ki jingki ko bajur ha ki kam khayi be an ye ki masi lingba ka khapot ka basenjar ha ka kam pahra jong ke India bat Bangladesh ka balapan paw lingba ka jing yo kurup da ki sipai BSF ki balapan perking ye ka jing pet ngor ki ki kindiat sngi wat ha pedeng ka jing e ha ka jing long ka swing beneng bat ru na ka jing ma jo ka klam COVID-19 kat tu kan ka khubor klakot ka bala wan shapi na ka All India Radio Shalom